Ustaz Marian ka jela wadan mentah London Dr. Bramley wan bantai leng do lai jengmut bagami khalaya klade bantai dek solar power lan ki kor ki buar bantan poding nakasngi habrok har utili district ka jela haka jaka bantan ne ka wa umngat shushu lo ongru baik solar power la ban shina ka jaka bla ishra amkum ka hydro project ki bhaban lot bon bha naduk jishna ka dam tugin skap manta ka ik ba uni Ustaz Marian udur shushu ban ong halok te Te nga shukwa ai ka jing penshai shipang ka jing shna jong ka dam ha ka wa ngot ki ek jing bha ba ki jing sneo to ki jing bha ngila ban pet ba ka la ban ai boarding electricity ka ba ka don kam ka jela me khala jongi but ki we de ki jing bha ki ban wan hadin habot Andre kumbang puli pat ya ka environmental impact assessment bon ki jing sneo ki bla ban wan adangi den ya ka ka ba wan na ka wa ngot kita kijing sneo wai ka benengkong kedai ka high seismic area kamu kedai ka jaka bab jurba ka khnyo jumai ka not using ibro India ka wai tiada ngisna ka dam ka ban den ya ko hado ka ta pau hajar ton kan ka wan khnyo jumai ka la ban thei ka dam ru bat bun ki nong shong sharum ki la ban yap jelok lada ka thei ka dam sakawai adangi dam ya ko baro ki jaka rap jaka riang jaki nong rap jengi kin do lot barkan long kejing do ka bakraw bhai ka rap tek sakaway kejing snewe ka may mariang ba ki sim ki do ki jing thung jing tap ki cloud ba tap kin yap lot ta ba ki yap ha ba ka tap ka ka mi ka carbon dioxide ba ka methane ka ba pen snew ya ka may mariang te kani kam day ka green project ka pen snew te ki alternative spot te ki la ki ba khamba ki bla ki bang ila ban pentrai ban pen mi ding pat naman ta ka jela jangi te ngala propose do ban shwai ka sarkar ba kan le da ka solar ba pen mi boarding na ka sngi ba da ka wind ka ba pen mi boarding na ka air ban combine lang solar energy but wind energy haman like district mde tang ha ka way ka district mde tang ha east coast hills ha barok hat way to league district but darang ile ki ning ila ban le ki ba kamret ki solar plant but ki wind farm ki ban pen mi boarding shipau hadu sanpo megawatt te ladang ile adi kini ngila ban pendunar ke jing do nong jang pen yacht boarding ni high power cables jinga namang do bon ba ke electricity dangi pen mi haman lagi district ke tu ke boarding ke ba pen mi ha ki district kan ne hang to kenama pen yo yacht ki kor ki board ha la ki district sakawai de ngila ban thau kam ki hajar ngot ki khna samla jongi ki ba shong shonong kendong kham tam sti ki shnong ki ba kham sha jinga ki bam don light ki ne ki long ki repair work ki la ban le ki engineering work ban maintain ki solar panel but ki tu ki wind turbine ki ba I bor ngi nakasngi ban nakal air teng buon ba ki project bang ila ban le but kan ne ke de rukam ka ban I bor show pat ba long power to the people pangi generate power hi da ki brio ki ba shong ha ki tik shnong ha ki district but maki hi kin long ki renewable energy entrepreneurs ni ki entrepreneurs ki bale business na ka jing pen mi ding na ka sngi pat na ka air ban I bor ya para nong rap ya para khna samla ha ki tik shnong te tangka ne ngakwa ajing shai phi pat ba na ya dam tong in le di ki bor ki ba kham khoi ka ba wan na ka sngi pat na ka air na ka bor ka may mariang nai pen jot ya ka may mariang bat pen ne ya ka wa ngot ba kan ne junom ya ki pan sawan kublai shibone